Jesu Tuhan no glory Tuhan wat pensiang syur Benriu baru aplinga Yasni jengwan jongmi Tuhan wan kloi Emmanuel Tuhan ban pengemnya kapertai O Christ Jesu Tuhan no glory Kajing puli na kitab Genesis kalenong kabasa pu kandai ka dekot ka baar pra hadu basipho ha kito kisngi u Jacob lakhot iki khon senrang chung u bat ulaong to yawan lang batos ngam ko khon u Jacob to shashkor yau Israel ukpa jong phi ko Juda ki henmen para jong phi kin yaro e phi kakti jong phi kan saskia yo rendang jong kinong shun jong phi ki khon senrang ukpa jong phi kin sadam ngon hakmat jong phi u Juda ulong u khon sing na kamrat bala penyam ko khon jonga phi la phai no uladam ula apthap kum using bat kum ka sing mano ken banut kersi yo u ding sanshar onom kan raya na Juda lemne uding do siem na pedangki kejat jong u hadu bandawan uta badai banyo badha uta ki benriu kin sayadam kaktien jong utrai kajing puli naga gospel bakut kat kum Matthews kalenong ngabaningkong gadekot kabaningkong hadu bakat new ka kitab jing her pateng jong Jesu Christ ukhonu David ukhonu Abraham bulong ukpa u Isak badu Isak ukpa u Jacob ukpa u Juda bat jong ki hinmen ki para jong u Juda ukpa u Peres bat Usera nat katamar u Peres ukpa u Hezron ukpa u Ram ukpa u Amindaban ukpa u Nashon ukpa u Salmon ukpa u Bos nakaraham u Bos ukpa u Abed nakarud u Abed ukpa u Jesse ukpa u David usim badu David ulong ukpa u Solomon nakatengah u Uria u Solomon ukpa u Rehoboam ukpa u Abijah ukpa u Asa ukpa u Jehoshaphat ukpa u Joram ukpa u Usha ukpa u Jotham ukpa u Ahaz ukpa u Hezekiah ukpa u Manase ukpa u Amon ukpa u Joshua ukpa u Jekonia bat ki hinmen ki para hagajing ring mrau sha Babylon bat hadin gajing ring mrau sha Babylon u Jekonia ulong ukpa Usheltel ukpa Userubabel ukpa u Abud ukpa u Eliakim ukpa u Asor ukpa u Sadok ukpa u Akim ukpa u Elud ukpa u Elesar ukpa u Matan ukpa u Jacob ulalong ukpa jong Joseph u tengah ka Maria na kabalak hayu Jisu yau balakot u Kris te baro ki pateng nadu Abraham hadu David kilong khat saw pateng ban nadu David hadu kajingring mrau sa Babylon khat saw pateng bat nadu kajingring mrau sa Babylon hadu Kris khat saw pateng the gospel jong utrai